jingpule bangan kasih. Kajingpule na ka kitab uzekharia kalanong ka baar kat khot san haduh khandai bat khat saw haduh khat san. Te ngala khmit yalagi khmat ban ngala yoi badon ubriu babat ya usai thew. Te ngala kelli shano phileng ula jubab yanga ban thew ya ka Jerusalem khnang ban tep katno ka pinkyang bat katno ka lenter jongka. Hakmi u angel ubayakren bat nga ulawan shakmat bat uway paru angel ulawan banyakendu yau. Une ulaong hau mare ban yathu ya utai usamla kune kibriu kin sa shong shnong ha Jerusalem klem kenro namar babun e kibriu bat ki jinri haka nga ngan selong ka kenro ding ya ka baro saudang uong utrai bat ngan long kaburom hapdeng jongka turwai bat do risa konong ba zion ngan wan bat ngan shong hapdeng jong pi uong utrai ka ktien jong utrai. Kasam na ka kitab Jeremiah lenong ka Blei puway kat khot shipo haduh khatlai. Tas nga pi ki jait binriu ya ka ktien utrai bat dupen bena ya ka ha kiri hap duriau bajngai toong uta uba lapen sapret yau Israel un salum lang yau bat un sa sumar yau kumbale unong sharai yala kilang brod utrai ula siuspa yau Jacob bat ula penlat im yau na kikti kibabat triang yau kinsa yawan bat kinsa yarwai ha ulum Zion kinsa le pu mut bau trai ula le subun bakila yo uko kawan bat ka nyang bat kila yo kilang hun bat ki jinri ka jingim jongki kan selong kum ka kper bala ai bat kin lawat shu hangta ki thei samla kin saya kinthi da ka barisa ki samla bat ki temen kin saya kemen ngan sapin kala jingkmen ya ka jingyam jongki ngan sapin tengen yaki bat ngan sa ai lida ka jingsngobha na ka binta ka jingsngusi. Ka gospel kat kum ulukas kalenong ka baghandai kat khot saw phulai haduh saw puson. Baro kibriu kilalingo ngan ya ka borba jong Blei. Kat ba ki pait ba kidang lingo ya ki ei ba ulale U Jisu ulaong hala ki kynrad. Wat klet ya ka bangan ong happy. Ya khun ubriu on sa ai dino ha ka bor kibriu Henry kimpei phang ya kane. Laburi ya ka naki bakin sungthu yaka bat kila yating ban kelli ya usha phang kani ka kam ka gospel jong utrai.